Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Ranik Tan Lingdo Tongkhar MLA ke Mawkyrwat haringkat Executive Engineer PHE Mawkyrwat uba aki nong besau ba ya shailang karbudan SDO hak arpui tergerisau arja arpusan kira de Jurip ya dam tan hawa sala kebapin biang miki pratali kishnong kebatip ke Greater Mawkyrwat Combined Water Supply Scheme Jingpyntrei baga scheme Jal Jivan Mission JJM kumjuru ya jaga penang ke badan hakashnong Mountain. Kajinglet Jurip hakan ngi kalong ban pentikna bakini Jingpyntrei kila biang ni ban sam no shakishnong namar bun kipat ba kila pensungo unong mikmat ya shibun kijing akbede bat ka Hendai hakan Jinglet Jurip balap babun Jingpyntrei kila dablut satang ban penbaha bat penitenat ban airong airup bat nakaliang uba raniktan ukermen scam ba hakan benai telang baterkong kipat ba kin sayo amat no ya ka sorkar lingba ke JJM scheme. Uba ranikdan ula banjur ki kontraktor Jingpyntrei ki pipe shagishnong bakin pendap no kloy kenang bagi pat ba kin yo Jingpyntrei lingba ke scheme JJM. Karakter Mawkyrwat Water Supply Scheme hak bang yo i ke jing ya ju kam rawat ha bapik kam tam na kaliang jong ka sus ngi i kumba kala biang nam sedong kam kala dep laki don setengah tu kene ban pen internet ban beautify tu cakah ndri ngi i ba kam ko bon hi nam ta ban sedang kam ban pom kala biang idon menta hang ne ka water treatment plant hang ne hamoten ha ka bangi wan pej hang ne ru setang malah kam ki ba dang sa teng kum ban internet kum karong karup ki plastar tandai ko bon ka kam ki ba he ki ladap isngo ban ai kuble ya baro ki contractors ki bala ya le sitom warla kalong ka besya ba na ka JJM ha ka jing bom plat pisa syu na ka central government kala long ka dau ba jong ka jing jong baro kontraktor hang ne makleya ba ka India bro ko dan ngi kwet lenti ba ses tang ka to ne ka bagi i biang kata ka jing kerman ne ka ban ka dia kan plat pisa biang ban ai yakini ki ban yo siu ki kontraktor ban na keling jonga ha ka bapet yakini kam ki barang sa asam malas ko ban kerpat kontraktor ka bakin le sitom ta kam sim yo ki kle ban pendap ni kam baro kenang bagian yo ban stang no kloi kat bala ya kene ka scheme ban yo ban ai yakini ki prat lagi snong o ni su thu ban na keling jo kini ki snong ki distribution don ka to kini snong ki bakil adap no sedong ki don ki barang sa aru te kalong ka ba don kam hadu ko ta bagin penstet kat bala nomor ba ladangin sedang dok panai nang ne ngin skotenat bala ke babun kisnong barok prateli kumba kadon kijitu panai ki prateli kisnong kinda la pedem ke distribution kalong kijitu ku ya barok prateli kisnong oit lada don kategori kisnong ke pedem pro nak liang ngila yok beri keren bet engineer ba kalong ke badai ladangin nang sedang ki kategori kisnong ki bala adap pro berkata ke kijing anglut bala kuno hadin bangil adap pura ya kene ka treatment plan bat ya kasus kuma kalong mata kala long ban pom tengi sngodei benang sedang no ya ka skim bat pendon kam bakat kisnong kibala nang dep ya ka distribution inang yo pat sedang no kicing ayu ngi skokwen bana kaliang jong ka engineer kaliang ka office ngi nang ne kaliang jong engineer SDO don ru KJE lang bangi ya ka bakila bu ya ka jing angnut bala dalong kabala kin persang pendep mentau snem ya di kambaro kata ka kicing angnut ka bangadal appreciate kata bar skoban ai kuble yaki wadla nak linjungang ong to persang banla banle kata long kepala pedap tausnam tehnril da omdam tausnam la kumno hapo jong praimat ngide bandep narong sedong kene skim kata kare ka jeng nut nah kaliang jong kipaj ba kibal penpau nak pos kapor pengawan kenang berwan pej kene skim hadini ka bala sngowe ka expression ya ka jing penpau jong kipaj ba ka baki angnut ban yo ino ya ka jing dep jong kene skim baru ban yo ban sedang no ka jing yo ban ai kipaj ba ngadadon ka jing kwa ber ka jing angnut bala kumno kene ke scheme nang ne kini officer ki beron berngilang mentang sengi bangin target bala kuno ha kene ka season terkong jong unusnam arhajar arphonriu ngide ban yo ban ai nang ne ha ka bagi ba kini ban mat ya kata ka PHE ka JJM ha kini ki ban ai baterkong jong unusnam arhajar arphonriu kata ka jing wa bernga kini ba kata kan urlong tenga rai tang